Shubor nakaslem jong unong san Hima. Symbud Myntri Rangbah kejela uba snyo bhalang dhar hadin kato katne kenta kejingeki kiseng bhalang banarilom jantia ulakhot ekren ni kinong yelam ban ekren halor kimat jingdawa ki jongki ki dekhot kinong yelam jongka jantia Students Union ka jantia National Council lembat kinong shong jong ka snong daistong hagala si ublei kila turpat ba sha sekretariat ban persha halor ka jingthmu jong ka sor ka jilla lembat ka Shri Simen ban penlong ya ka jing pensngo pat ba alane ka public hearing ban ti motion halum serman ka bahap hapo ka ilaka nongkli East Jante Hills District uba Sambormi lingdo o president ka GNC habagren sya kinong tho khobor hadin ka jingelang bat Symbud Myntri Rangbah uloong baka Jingïakren kamlong ka Seisoh Namar na kaliang Symbud Myntri Rangbah ula pentip bakabor kam Shong Henry ya kani kabenta hap Jingïakren bat Myntri Rangbah kajila ukonrat sangma nalor kata uloong bana kaliang kajongki kila kransyai sya Symbud Myntri ba ka environmental impact assessment jong ka Shri Simen kalong kababian namar kim shumlayat kat kumki kendon an jong ka sor ka jila bat ka sor ka preng Kadu Deputi CM kalong kabam Seisoh namar kadu Deputi CM uang bakabor kamdan hanga uhap Jingïakren batu CM uang handai ka jing sisang ila kran syai hau Deputi CM ru bagane ka EIA jong kane ka Shri Simen kalong illegal namar ki klaim ya kat kum ki an ki kendon jong ka state bat jong ka central hi borok kawe tangila kran ya kata handai na kaliang Deputi CM tang kata kawe uang ingi bu unsai kran batu Chief Minister tangila ong ru uba ladalong kabala postpone shoya kene ka public hearing but re-examine ban kendang mi ikot kisla namar kumba kalong menta kene ka Shri Simen ka ilam bakla ya ka sarkar jela ten rai na kaliang Deputi CM ngin syong no kumno tangkatai u ongingi unsai kran baru CM ya beli kani ka public hearing na menta arta ya kumno apan tungai pina kaliang jongi ngikwa bagane ka public hearing kan long kan pensenge namar ngila yo i ke bal aja kene ki public hearing bala dek jong kene ki company ki pudan kam da ki gang watang ki trasnong ru kim yo lat ban simbentah kene ka public hearing ta ka hi ka jing tumu da kine ki ka sarkar ka ailat kene ka public hearing kin use da ka same policy tengila kentu ya ka sarkar baka de ban maintain ya kalau nordal kenang baki nong snong mangi kisang bahalang ngin yo ban pensngo ya ka hok ka jong ina mar ka public hearing hi ka de ka jaka bangin pensngo pat ba namar pi kene ka jaka le baki mut ban le ya ka mines kan kata ya baro kan kata ya kini ki krem ki balongkum ki tourist place kan kata ya ka wa liten bak ngisngo phalaru ba kumno ki khot ya kene ka lum serman ka shnong namar kene ka lum serman kam de ka shnong ka de tang ka lum tengi lengo ru ba menu INOC ya kene ka public hearing ngintip hadu menta tolong ikwa baka sarkar kan examine kanya kikot kisla jong kane ka Shri Simen hada ka jingi ki ka jong ikanum kut tangang ne ringin sa pelong ka jingi ki akmat DC office kumban syupen tipi pi haden bangi kum ka JNC bat ka JSU ngila samit jing tho syaki ministry jong ka sarkar India ka BDP ka environment kila pharu ka jing tho sya DC jong ka East Jante Hills buun re-examine ya kini ki complaints ki jongi laki ki de shishan am handa ngimtip hadu menta ka ek ba ne DC ulala handa ya kan ni rungin sa buddin kemudian kaji susu jumpi naliang sukar kau temu benda habis keman Myntri. Am nakaliang ka sarkar hik lada kalong kumbakran une u Deputi CM ngangit bakin sapan sangya ya kene ka public hearing namar ngidon kisaki ki babiang ki bangila submit sa ka sarkar bakane ka EIA jong kene ka Shri Simen kalong illegal misleading kalong ru ka ba yalam bakla te lada ka sarkar hi ka penlong be kene ka public hearing te ka pan isyahi bakane ka company ka de ka jong ka sarkar lan jong ki brief ki jong ka nakata ka ka interest adu kane kala don ka jing uroi ya kinong snong kala don ka jing pengken ya ki anjong ka sarkar jela bat kala don ru ka jing ilam bakla ba kumno ka kot bala pedang Gujarat an pentreka Meghalaya lada ka sarkar kam screen ya kini kam examine ya kini ka panihi ba ka sarkar kala affair